khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Haba ïashim bynta ha ka jingpyrshah jong ka North East Students Union, kaba la ñiew ïa ka 11 tarik u Nohprah kum ka sngi kaba dum ïa ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, hadien ba ka sorkar National Democratic Alliance ba la ïalam da ka Bharatiya Janata Party ka la pynlong aiñ ïa ka Citizenship Amendment Act ha ka 11 tarik u Nohprah 2019. Ka Khasi Students Union, South West Khasi Hills District, ha ka 11 tarik u Nohprah 2020, ka la thang ïa ka dur tyngshop jong u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, ïa ka dur tyngshop jong u Myntri ka tnat kam poh ïing, u Amit Shah, bad ïa ka tyngshop jong ka aiñ Citizenship Amendment Act. Hashwa ban thang ïa kine ki dur tyngshop, ki dkhot jong ka KSU ki la pynlong da ka jingïaid paidbah na Lad IB sha Ïew Mawkyrwat. Hadien kane la pynbud pat da kaba pynlong ïa ka jingïalang ha Lad IB kaba don hajan ka Mawkyrwat Police Station. We want! We want! We oppose! We oppose! We oppose! Modi! Modi! Amit Shah! Amit Shah! No ILP! No rest! We want NDA government down, down! Down, down! NDA government down, down! NDA government down, down! We want ILP! We want ILP! Amit Shah! Down, down! Amit Shah! Down, down! Modi! Down, down! Bangladeshi, go back! Go back! Go back! Bangladeshi, go back! Go back! Go back! Bangladeshi, go back! Go back! Go back! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Mait shaphrang! Mait shaphrang! Im slem! Im slem! No ILP! No rest! No ILP! No rest! We oppose ILP! We oppose ILP! We demand ILP! We demand ILP! Im slem! Im slem! Im slem! CAA! CAA! Modi! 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 Amit Shah! Amit Shah! Amit Shah! Lada ka sorkar ka dang ïai kumne kumne, nangne shakhmat ngin nang pynjur shuh shuh ïa ka jingïakhih jong ngi. Te na kata ka daw, para dkhot, para doh, para snam, long kiba la phrang ïa la ka jong ka mynsiem bad ka jong ka mynsiem ka jingïeit ri. Bad ha kajuh ka por ngi dei ban long kiba la khreh, wat lada ngi dei ban pha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan kren nangne tang kine ar tylli ki mat kaba ngi ju ïakren na kawei ka por sha kawei ka por, kata ka dei CAA. Nga la ju ong na kawei ka por sha kawei ka por ba ngi dawa na ka sorkar ïa ka ILP, ka ai pynban ïa ngi da ka CAA, kaba long dak hongpong, kaba long kum kata ka aiñ ïa ka jakor kaba nang bam duh shuh shuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jaitbynriew ri paid. Te nga kyntu ha kane ka por ba ka sorkar kam dei ban kheiñ daw thala ïa kane ka jingdawa ka jong ngi, ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Ngi katba ngi dang ïakhih da kaba jai jai, phim sngewthuh. Phi kheiñ da u thala ka jingdawa jong ngi, ki pynlong kam kai ka jingdawa ka jong ngi. Bad ngi kular, bad ngi kular ba ngi kloi ban pha, bad lada ngi plie ka snam ha madan, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ruh ngim smit. Nga kyrpad jur ïa ka sorkar ba ngeit skhem ba ki ong ba nangne shakhmat kin leit biang sha Delhi. Te haba ki leit sha Delhi, sngewbha ban buh nyngkong nyngshap ïa kane ka jingdawa jong ngi ki seng bhalang kumjuh ruh uwei pa uwei nongshong shnong jong ka Meghalaya, ba ki dei ban buh nyngkong ïa ka mat, kata ka long ban pyntreikam noh mardor ïa ka ILP hapoh ka Meghalaya ka jong ngi. Ym ba kin shu leit sha Delhi tang na ka bynta ban pynsyrwa kai ïa ka pisa sorkar, bad kumjuh ruh ban leit ban pan ïa ki skhim bad kiwei kiwei ki jingdawa tang na ka bynta ka jingmyntoi ïa ka pla ka jong ki. Hynrei ko ki MLA baroh khoit, sngewbha ban rah ïa kane ka mat jingdawa sa shisien ba kane ka dei ka issue ba ka daw ba na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane ka por namar kata kum ki samla bad kum ki nongshong shnong, nga khot ïa phi ba pynmih sha madan. Kaei kaba jia ha Manipur ka long ba haba ka don ka jingïakhih na ka bynta ka ILP, ki longkmie khlem da dei kita ki dkhot ki seng bhalang ne ki, hynrei ki mih sha madan, ki thiah ki surok bah ban ong ba lada phim ai ka ILP, ai pynïuh halor ki met ki jong ngi. Bad kata ka jingïakhih ka la pynlong ïa ka Manipur ba kan ïoh ILP hadien ba la pyntreikam ïa kane ka Citizenship Amendment Act. Hynrei ka jylla ka jong ngi pat haduh mynta kam pat ïoh ei ei. Kaba sngewsih ka long ba namar ba kum ka jaitbynriew ngi sngewthuh, ngi kyrshan ïa ki issue kiban ïada na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ñiar eh kiban mih shakhmat, ñiar eh kiban mih shakhmat na ka bynta ban ïatreilang haba ka jaitbynriew ka donkam, khamtam ha kaba kum kane ka por. Kum ki paidbah nongshong shnong jong ka South West Khasi Hills District, nga sngew ban ong ba mynta ka la dei ka por ba ngin mih madan, mynta ka la dei ka por ba ngin hap ai jingsneng. Lada ki nongïalam ki jong ngi, ki nongmihkhmat ki jong ngi kim long serious lane kim shim khia ba dei ban kane ka kam. Kaei kaba jia Manipur ka long ba ha ki la pass ïa ka resolution lane kata ka rai ban pyntreikam ka ILP la bun bun sien. Haba ki pass ïa kata ka resolution jong ka ILP, ki phah sha ka sorkar India, ka sorkar India ka sngap man man, ki rai biang, ki phah biang, ki rai biang, ki phah biang. Hynrei hangne ngi, hooid ngi sngew ban ai khublei ïa ki 60 ngut ki MLA kiba la rai shisien. Hynrei nga sngew ban ong ba kane ka la dei ka por ba kin shim biang ïa ka rai ba ka sorkar ka dei ban ai ka ILP hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Lym kumta ka long ta ki jingpynbieit, ki jingpynthame kai ïa ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Lada ngi phai sha ka Citizenship Amendment Act, kumba ong mynne ka dei ka aiñ ïakjakor. Bad nga sngew ban ong ba kane lada ki klur, da ki klur kin wan ki Hindu Bangladeshi na Bangladesh, kynmaw ba ki jaka kiba jan kum ka jylla Meghalaya, ka jylla Assam, kin sa long ki jaka, ki hotspot kiba ki kin target ba ki kin wan hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada da ki hajar mer naduh ba la ïateh ïa ka Indo-Nepal Friendship Treaty ka snem 1950, lane kata ka jingïateh lok jong ka sorkar India bad sorkar jong ka sorkar Nepal ban shah ki Nepali ba kin wan rung shapoh kine ki jaka ki jong ngi, ba ngi lap ha ki snem kiba la leit ba kiba bun ki Nepali ki poi shane, ba lehse ki don ruh ki longkmie kiba la hap ban sumar ïa ki khun khlem ki kpa hadien ba ki la leit phai noh ban wan pynjaboh ïa ka snam paka jong ka jaitbynriew jong ngi hapoh jong ka dong ka thaiñ. Lada da ki hajar mer ki lah ban poi, pyrkhat ma phi, lada ngin tip, ngin peit tang na Thynrong Nonglang lei i katai Bangladesh, te kan shim por kano eh ba kin wan ka jaitbynriew jong ngi. Ki don kita ki lehnoh United Bengal Liberation Army. Ki la pyrshang ban byrngem da kumne kumtai khnang ba ngin ym ïakhih. Hynrei nga sngew ban ong, lada kita ki lehnoh ki byrngem na ngi ban siat da ki tang suloi, ka KSU, hooid ki la don kiba pyrshang ban ong, ban kheiñ be-aiñ KSU, hynrei nga sngew ban ong ba KSU kam king da ka suloi, hynrei ka king da ka snam ban theh sha madan lada kino kino ki briew nabar ki wan ban thombor na ka bynta jong ngi. Ai ma ki kin slang bad ngi ngin sa peit kaei ka bynta ban leh. March proud! March proud! March proud! Im slem! March Aphrang! Im slem! Im slem!